Kawei ka khynnah 15 snem ka rta na Ri Bhoi District ka la kynnoh ba ka la shah pyndih jubor da ki kynja jingdih haduh ba kam tip briew shuh ha u briew ba ka la ithuh bha, bad ynda ka la tip briew pat ka la lap ïa lade ba ka don ha mylliem bad nongñiah trok kit masi. Katkum ka jingithuh kane ka khynnah la ong ba ka la jia ha ka janmiet ka 19 tarik u Nohprah 2021, ba katba ka dang thmu ban ïaid sha ïing la khot ïa ka da uwei u briew uba ithuh bha bad phah thied sikret ha ka na kawei ka dukan. Ka la ong ba don sa ar ngut ki briew kiba shong ha katei ka kali ha ka por ba ai u sikret, la tan jubor ïa ka ha kali bad pynher bran bran sha ka thaiñ ban wan sha Shillong bad pyndih jubor ïa ka da ka jingdih haduh ba kam tip briew shuh. Nga mih na ïing 4 shiteng. Nga ong ïa i mei ba nga leit kai ha shing jong i paralok. Te i ong i mei khie leit bad wan kloi. Te bad nga la leit shing i paralok, nga leit shongkai ka kyrteng ka paralok jong nga. Te nga la wan ha ka por 5 shiteng ïa ei, nga wan, nga ong ïa ka ba ngan wan noh sha ïing. Te nga la mih na dukan jong ka. Nga la wan ban ïaid, nga la ïaid lynti ba ngan wan sha ïing. Te kham harum dukan jong i mama. Ka ïeng kata ka kali rong lieh. U don u Jeff bad kita ki ar ngut ki shynrang. Ïa kita ar ngut shynrang ngam ithuh re, nga ithuh tang ïa u Jeff. Te nga la tam ïa kata ka kali, u khot u Jeff, u ong shaei men leit. Te nga ong nga leit noh sha ïing, u ong u Jeff ïa nga, u ong wan shongkai hangne, nga ong em ngam treh re. Te u ong noh long ne em ba leit thied sikret. Nga ong nga long, te nga leit thied sikret 20 tyngka. Te nga shim ta ka pisa 20 tyngka, nga leit pynthied sikret 20, nga wan phai, nga ai ha kti u Jeff hi, ong shim, hadien pat u bat ïa ka kti jong nga. U ong rung ha kali. Te nga em ngam treh re. Te u ong rung ha, u tan de, u tan. Te u la tan ïa ka kti jong nga, u ong kali ban ïoh. U ong ïa nga ba ngan leit ïoh sha ïing, te hadien pat nga la shong ha ka shong, te u ong, te la, u ong ba leit pynphai kali na, te kham harum ïing jong nga u pynris kali, te nga kylli ong balei bym sangeh ha ïing, u ong ba ngan leit thied jingthied na. Te hadien da la poi ha, u kylli ïa nga, phin bam chip, phin dih umsoh, nga ong em. Te u hadien pat u la mih noh na kali, u ong to to, hadien pat u wanrah u chip, bad kata ka, ngam tip mo ka don aïu ha kata ka kot klat coffee. Te u ong ïa nga, u ong dih ïa kane, nga kam treh hi re, tang ba u pyndih ïa nga jubor josti. Te hadien mar shu dih ïa kata, te nga king ka khlieh, nga kyllon, nga khlem treh briew shuh. Hadien lada nga khyndiat nga shem ïa lade ba nga don ha ka truck. Te wan uwei u briew u rung ha ta kali. Te nga pan, nga kylli haei nga don, u ong ba don ha mylliem, dang pynhiar masi. Nga pan ka um, nga dih ta ka um. Te nga ïoh kyllon biang. Hadien ba nga khyndiat ha kaba ar sien, te nga kylli biang hi, nga ïoh bat, nga tan na jacket. Te nga, u kren dei driver. Ngam tip u dei driver ne mano ma. Tang ba shong steering driver pha. Steering driver u shong. Te u ong, nga kylli biang ïa u, u ong haei nga don. U ong ba ha Hynñiewmer dang shah bat no entry. Te u ong hadien u ong shim dih ine ka um ba phin tngen. Te nga dih ïa ta ka um nga ïoh thiah. Nga khyndiat ha kaba lai sien. Nga ïoh thiah. Nga khyndiat ha ba lai sien. Te nga plie ka khmat. Te nga ïoh thiah biang. Te u kyrsiew ïa nga, u ong ba wan phone na shnong. Phone rangbah shnong na shnong, u ong phin kren. Hadien pat nga ong ai. Hadien pat u ong, nga ong, u ong ba phi ithuh ïa une number, nga jubab em. Te hadien pat u pynkren ïa nga, u ai loudspeaker. Te nga la kren, nga ong hello mano. Hadien nga sngew kum ka sur jong i baba lade, kyrteng ba. U knieh noh ka phone, bad u ong ba u kren hi ma u. Te u kren noh hi ma u, te hadien sa shiphang pat nga ïoh thiah biang. Te kumto hi, shiteng, kumto sa shiphang, u ong biang, u kren kumto nga ïoh thiah, te u kyrsiew biang, u kyrsiew u ong ba phi ithuh haei ka don kata ka dhaba. Nga sngap beit, nga khlem jubab re. Te hadien pat u ong ba, nga sngew kumba phone ïa u Jeff, u ong ba, ong, "Hello Jeff." Te u ong ba la wan phone na shnong, ngam tip ba phone ïa u Jeff ne ïa no mo, tang ba u shim kyrteng jong u Jeff. U ong ba wan phone na shnong. Te u ong ba, ngam tip u kren kumno kumno hangto. Te hadien pat, te ki wan, hadien pat sa shiphang, u phone biang, u ong to to me buh shuwa, wan phone na mobile number. Te hadien u rah ta ka phone ki kylli ki ong haei la poi, u jubab uta driver, u loudspeaker u ong, u jubab u ong nga don, u ong wan on beit ha dhaba ngi la ap ma ngi bad ki don kiba ha ïing jong ka kynthei ruh, ki ong kumta. Te hadien pat te nga la ïohthiah, te u kham ong ei shuh hi ïa nga. Te hadien pat te nga kyndit haduh da i tan nep i mama jong nga, i marit jong nga, i tan ïa ka nep, i ong hiar noh duh duh na ka kali, nga hiar hi na ka kali. Hadien ki don kiba ha ïing shibun ha. Te nga sngew ka sur ba ki ïam, ba ki hala. Ki ïa, hadien pat nga ïeng, pyneh jubor josti hi, nga king ka khlieh ngam lah ban ïeng. Tang ba jubor josti hi nga ïeng la ka ïeng. Te i wan shaw i hynmen jong nga, ba bah jong nga, i ong ba ïalam noh sha ïing, hadien nga poi ha ïing, kham hati ïing miret jong nga, i lap i mei, i lap i mei, te i kren, i ïalam i mei ïa nga sha ïing, i pynsait kjat, i pynsait kjat i mei, pynsait kti ïa i mei, i pynkylliang jaiñ, i pynkhat ja. Te i ong i mei ïathuh khun kaei kaba jia bad phi. Ngim nym shoh ei ei ïa phi, ïathuh khun ïa kaei kaba jia. Nga dang ïathuh ïathuh ki wan ki mama, maduh jong nga, ma Firoz jong nga i wan. Te ki ïam, ma ki ruh ki ïam, nga ruh nga ïam, nga ruh ngam nang shuh ban batai kumno ka jia. Hadien te i ong wat nym ïam, wat nym pynsngewsih ïa lade, ïathuh beit ïa kaei kaba jia. Nga ïathuh beit ïa kaba jia. Nang kren nang kren hi nga ïoh ïa bler biang. Te hadien dang nga kyndit te nga don noh hapoh hospital tang katta hi. Na ka liang ka kmie jong kane ka khynnah ka la ujor da ka ejahar ha kawei ka thanat pulit ha Ri Bhoi District bad tad haduh ba pynmih ïa kane ka khubor la ïoh jingtip ba la kem ïa u nongñiah kali kit masi uba la shah kynnoh ba u la kit ïa ka hapdeng ka jingbym tip briew shuh shaduh Mylliem. La ong ba kane ka khynnah ka la ïoh ban wan phai sha ïing ha ka miet ka 20 tarik Nohprah 2021 bad ka la shu ïaid kyllon bad la rah noh ïa ka sha ka Civil Hospital Nongpoh. Ka mih na ïing 4 shiteng. Ka ong ïa nga ngan leit sha ïing jong kata ka paralok. Te nga pat de nga ong ïa ka wan kloi sha ïing. Ka ong to, ka la leit. Te ka khlem wan poi shuh sha ïing. Te hadien kata nga pyrkhat imat ka la leit beit shapoh Jasiang. Te nga phone ïa kita ki paralok ba leit Jasiang. Ki ong kita ki paralok ka Jasiang te ka long haduh 6 duna mei, kan wai haduh 7 baje. Te nga ruh nga ap beit ïa ita i por ban wai ka ïing mane namar nga shu leit shaw ïa ka. Te nga shu leit shaw namar ba ki lehkai ha ïing mane. Te kumta hi kein. Ynda nga leit nga ong ngan leit shaw te i ong kitu ba da ki phone biang ki ong, nga mut hi kein ba ngan phone ïa phi ba ka khlem poi ïing mane. Ngi mut hi ban phone tang ma ngi khlem ïoh phone namar ngi ruh ngi la poi slem noh ïing mane te ngi ap syndon haduh ban da wai namar ngi ïoh shong shadien duh. Te tang kumta hi. Te nga mih noh kein na ïing, nga leit wad noh kein, nga leit wad sha rum. Te kata ong hi ba hooid i wan i la mih na ïing jong nga. I khlem poi ïing mei, nga ong em i khlem poi. Te nga wan sha ïing rangbah shnong, rangbah shnong ym don ha ïing. Nga khlem poi hi re ban leit wad ïa kita ki khynnah shnong ne ïa kita ki longkmie ne, ka khlieh jong nga kam ïaid hi re. Nga ong ïa iwei i para itu iba wan bud lang ïa nga ita i hynmen. Nga ong ïa ita, nga ong ïa leit tang ba itu ba u hap ta u khynsymtiew ta ka kjat, ka la at noh ka kjat jong i. Te i la shu shong noh kumtu. I ong phi dang leit wad ma phi ngan ap ma nga. Sa ïathuh khubor ïa nga, te nga nga ïaid marwei marwei beit ngan leit beit. Nga leit wad beit ïa ka shaduh shatei sha ïing hi, sha jingkieng hi ba ka don ka ïing hangne. Shuwa ban poi jingkieng jong kata ka khynnah ka ïing, te nga leit. Te nga la phone ïa ki khun sha Shillong, te nga phone ïa kita, te ita i don kata ka kali paralok jong kita hi i wanrah. Ki wanrah te nga leit beit sha thanat, te sha thanat ruh nga ai beit kumta, nga ong ba ka khun jong nga ka mih na ïing ha ka por 4 shiteng, ka khlem wan poi ïing shuh. Sha Jasiang ruh ka khlem poi te mo. Sha ïing khlem poi te ngam tip shuh, phi la wad shitu shitu, i ong pulit, hooid nga la wad, hynrei pulit ïa nga i ong sa wan ai khubor lada poi lada ym poi ruh sa wan ai beit ka khubor sha nga. Tang ba nga ba de ha ka jingbym ïaid beit ka khlieh mo, nga kham leit mih shuh hi re sha pulit, nga leit biang, nga leit wad biang kein, nga ong lada nga lap te ïa ka. Katno baje phi leit sha police station ta por? 7 baje, 8 baje, 7 baje wai Jasiang. 8. Ïoh la don hi kein 10 baje imat la miet te. Te hadien kata i phone i rangbah shnong i ong phi la don haei khynnah, nga ong to to dang wan kata mo, nga ong to. Te i ong rangbah shnong, nga phone biang pat de ma nga kein nga phone, nga ong phi don haei, phi don haei kein phan. I ong, oh, ñia leit lang ne sha thanat, la phone te i sar ïa nga, nga ong kumta mo. I ong, O, leh kumne se khana dang leit mo phi, nga dang wan ma nga. I ong ma i kumta, da ka jingong jong i, khie dang leit mo phi, nga dang wan ma nga. Te hynrei nga nga wan sha ïing, nga ong ba ngan dih sha, ba naduh mynstep ngi shu mih kumto te mo. Ngan dih sha ei ei tang ba nga wan ha ïing ka light kam don. Te ngi duh noh ban dih sha, ngi ïa mih biang. Ngi ïa leit noh sha thanat. Ynda leit sha thanat pat de, im don re i madam. Kynduh biang pat de tang bad u sar hi. Te u sar u ong i madam im don re. Te sa wan noh pat de kein. Sa wan lashai. Long nangtei na thanat te long shai shi shai beit hi kein. Sa wan lashai biang. Long kata ka sngi nyngkong te nga khlem leit hi ma nga. I phah wan. Te kata ka sngi pat de ba la wan te, da la poi ha ïing ka briew la ïuh kjat te ba u sar nga la ong hi. Sar, i khun jong nga i la wan. I ong to to kam lei lei i la wan to to. Bam ja bam ei ei ïa thiah sa ïa wan, sa wan ïalam mynstep, sa wan lang ma phi bad ka khun jong phi. Nga ong to. Te ngam poi pyrkhat re ba ngin poi hospital. Te ynda la ïathuh ba dei i khun la ïap ler te nga phone biang kein ïa i sar, sar. I khun jong nga te peit i ïathuh kumta kumta, long kum ïathuh ine nga ïathuh i sar kein ba jia kumta kumta kumta, ki ong ani wo. Ta ka mut ki la pyndih ïa ïu ïu, la pyndih da ka bih baroh ïa khie khie khie. Rah noh hapoh CHC. Nga leit rah kein hangtei. Te kito te ki la shim hi statement ong balei jia kumno, phi la ai ha pulit, ngi ong em, da ka jingtip jong u pulit hi nga wan hangne ruh mynta. Da ka jingong jong u pulit, u ong u pulit khie leit ha CHC nga wan. Ym dei ba nga wan hi ma nga ïeit. Te phi la dep ai statement ei ei, nga ong hooid ba jia ka khun ruh nga la ïathuh ïeit, nga la leit thoh. Te mynta ba ka wan te nga la shu ïathuh ïa i, ong sa wan mynstep te to la jia noh kumne, te la phah kit ma i sha hospital. Te nga la leit kit. Te ynda leit kit pat de sha hospital te hangne te ki ong ki la dep shim sha kaei kaei statement, ki la ïakren nangta ine kim ïoh ïa uta u thied ba la dei thah lut ki kjat ki kti te. Ki la dei thah lut ki pyndih, ki la pynsih drip ei ei te la ïoh khyndiat. Ki la pynsih drip shiteng bilor ei ei. Te ki ong kane phin hap leit kit sha civil. Te nga pan kali na ki. Ki ong ngim don kali, phi don ong kali lajong, te nga kylli pat de ïa u khun, nga ong khun, i ong ani ka Umphniang ka ngim dap, haba tu ngi thied tang, theh tang tu 200 tyngka dap mei, leit shaduh sha Shillong mynta. Ngim dap mei ïa ka Umphniang. Te nga ong biang ïa ki, te ki ong ngi ngim don kali. Te nga wan phai biang shane pat de nga ong ïa ki, ïa uta u para lajong, te uta u para u ong long ngan rah ma nga kein, leit shaei. Nga lyngngoh ïa kata, ba ki pyndih kaei kein ïa ka khun jong nga ba ka khun jong nga ka dei kaba leit skul. Kam ju object re ïa kata ka khmat ei ei. La leit ha u specialist ba leit doktor khmat ruh u ong ki biang ki khmat. U Jeff u kyrteng uta u khynnah. Te phi ïa ithuh thaw pa? O nga ithuh. Ïa u kpa jong u ruh nga ithuh, ki khandan jong u baroh nga ithuh ïa. Nga la sngew kumba ki dei shipara. Bad nga kein nga kheiñ shipara ïa kine nga pynman. Ba ki dei ki mama, nga pynkam mama noh kein. Nga leh kumta, nga pynkam shipara te, un kane lei te bah bah beit. Bah bah Jeff beit ka ong. Ki ong kumne, ki ong ba nga blim ïa u rangbah shnong. Ki phah pan map hapdeng jong ka shnong, nga pan map, nga ong kumne, nga ong map ïa nga. Kat ka jingtip jong nga, nga khlem kynnoh re ïa u rangbah shnong, nga khlem kren bakla ei ei re, nga ong kumta mo, wat katta ruh ngan pan map ha khmat jong phi baroh, ki ong pynban ngim map. Ka jingpan map aïu kum kata. Te hadien pat de nga ïeng biang pat de nga ong, to nga la bakla, to map ïa nga lada nga la kren kano kano ka jingbakla, map ïa nga. Ki longkmie, longkpa, ma phi ruh mo rangbah shnong, map ïa nga. Te ngin map lada phi leit sha u pulit ban sacrifice, ban pynshisha ba phi khlem ong. Te nga leit. Nga leit sha u pulit, nga phone, ki ong ma ki hi phone ïa ita i madam. Nga phone ïa i madam, i ong i madam, ki khlem khot shisha ong ïa phi, i ong i madam ïa nga, nga ong hooid. Ha por ban poi ka khun jong nga ki khlem khot. Te nga ruh kumta hi. Nga ruh ïa i pulit long ïathuh kumta kein. Ïa nga ki khlem khot ha por ba ka wan poi ka khun jong nga, ki ong man ba ki khun jong nga ki dei kiba khluit snam. Lada i ong i rangbah shnong khanah, wan tang ma phi ïeit ba ngin solve hangne. Wan tang ma phi, nga treh hi ïa kata namar ïa ki khun nga la dep pynïabeit ba ngan da leit dei wan i duh duh, ngan leit beit tang ma nga ba uta uba leit klas te, ngin leit beit tang ma ngi, phi baroh nai wan. Ka jingong jong nga kein, ngin leit solve kein ïa kano ka ktien, kano kaba dei shisha long, hynrei kam dei kein kata. Da wan ha ïing ka khun te ka dei da kawei ka option. Kata kein nga kwah. Ba ïa uta u Jeff pat de, aïu la shim statement kumba shim ma phi hapoh thanat. Por ba ki leit kem i madam i la ong send ïa kata ka don dur u Jeff, i la don ine i la send ïa ka dur u Jeff. Por ba i leit kem pat de i madam pat de ki pynkup beit tang ïa utu u driver kein. Ki kwah beit ban blim long ïa nga ruh ki la blim te sa ïa kane ka khynnah lei kin blim beit hi. Nga la sngewthuh hi ïa kata. Khlem pyntip, phi file FIR ha kano em u ïeng u khynnah samla uwei. Ngi smiej kjat, ngi smiej kti ïa kaba phi leh ai FIR halor jong kaei. Te nga ïathuh nga ong sngap ka jing FIR jong nga ba ka jah ka khun. Ka mih na ïing saw shiteng ka khlem wan phai ïing shuh. Nga ai tang katta hi. Tang katta hi nga ai. Kim ong ei ei re, ki ong em ba ngi ïohsngew, i ong itai wi longkmie long ba ki la tan phi ïa itai i kyrteng dudu. Te kata ka kha jong ka ong ba i ong i pulit i ong kumta kumta hana ba hap leit u rangbah shnong ruh ngi hap ring sha court kumta kumne hana ba la ai FIR ita i kong. Te ïa nga te ki tip ba nga dei ma nga, te ki ring ïa nga hi kein shapoh thanat ruh. Ngan leit sha thanat ngan leit hi, tangba kata kaba ai complain hapoh ka meeting ka khlem leit. Ki leit da kiwei. Nyngkong ïa shong ar ngut ki longkmie bad ma nga lai ngut. Hapoh kata ka Maruti, ynda la dep pat de nangta na ïing pulit pat de, ynda la dep ba i la ong i pulit kumta kumta, ka dei kumta, i kong i ong beit tang kumta, nga ruh ïa phi nga ong tang kumta. I la pynong i pulit la ïa khuid ong. Te ki leh kumno ma ki ber ki, ka khlem shong shuh kata kawei, ki ïeh noh ïa nga marwei ha ka Maruti. Shong noh tang driver bad kata kawei ka longkmie ka shong ha khmat, nga shong noh nga marwei shadien. Te nga leit khynduh ïa ka pulit khyndiat ba nga donkam mo, ba ki kot ba dang sahkut ha nga. Ki khlem ong re ka jingïarap ei ei ruh. Te i don tang iwei i kha jong uto u Jeff hi i ong kane te ka la long kumba shu ong noh ka la slem ka la ïaid sha khmat. Te ïaid beit ma phi sha khmat. I shu ong kumta, i ong nga ruh ngan ai mynsiem ïa phi, phi ïaid beit sha khmat. Kumba ka ai statement ka khun, te nga ruh mynta long nga ïaid da ka statement jong ka khun hi. Na ka liang u nongïalam shnong u la pyntip ba ka kmie jong katei ka khynnah ha katei ka janmiet ka la wan ban ïathuh ha ka por ba ma u hi um don ha ïing. U la ong ba ka kmie jong katei ka khynnah ka la ujor ejahar bad ka sah ha kti ka aiñ ban leh ïa kaba donkam. Nyngkong nyngshap te long ki wan ha ïing jong nga ha ka por ba nga ym don ha ïing, nga don ha Shillong. Te ki wan ban ïathuh ba la jah i khun jong i na ïing. Te i phone na ka phone khun jong nga i ong ba i khun jong nga la khlem pat wan ïing. Te na ka liang jong nga te nga shu ong ïa i ba peit shuwa ïa phi lap hangne hajan mo ha ïing jong ki paralok i leit kai te. Peit shuwa lada phim lap te sa ngin sa pyntip biang, ngin sa ïa peit mo. Te hadien kata nga la wan sha ïing te ngam don jingtip ïa i shuh shaphang katu. Nga dang mut i la wan phai kein. Ha ka next day pat ka dei Monday janmiet nga ïoh jingtip na u kynum jong nga ba i khun jong i pat wan phai. Te hadien kata na ka liang jong nga marmar nga mih noh kein. Nga pyrshang ban wad jingtip mo. Pyrshang ban wad jingtip sha i don, te nga pyrshang ban wad jingtip na ki para khynnah, ki para samla tu. Te sa shaphang pat long la pynbeit ha ta rukom ngi la ïoh na u number phone ban ïa contact ïa i. Te uta u khynnah u wan buh pat kein shane hapoh shuh jaka mo. Te mar shu tip mynta te nga la na ka liang jong nga kum ka shnong, kum u dorbar shnong nga la pyntip ïa ki bahaïing hasem ban ïa don lang. Te hadien kata te na ka liang jong ngi ka shnong kata hi te ki la ïa pynbeit para ma ki ka ïing ka sem jong ki. Te hynrei ngi tip ba kum lashai pat ngi tip ba ki la dep ai FIR, te ka long ka shong ha ki pat ka i ba ki leh ki ïaid, la ïaid sha ka aiñ ka long ka shong ïa ki ba ka aiñ ba ki kumno kan pynbeit ïa kane ka kam.